Aduk kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena ke kelam. Kanlong ka jingkurkhu ka bakrau ya ka Shnong Bhoirymbong Lumdaitkhla ha ka ba ha ka no phaisngi jong ka sau tarik unai lor kalayo Jait ki Synñiang shaki nongsong Shnong bat shaka Shnong hi borok ka wei ka Synñiang baningkong kalong ba ki longying kilayo ka Jingiarap do khau ba marmar katu katne kilo shiki tunomying ki balasam le isne do ba ngai lang thar MLA Barim ka Umroi constituency wala umla bandon lang namar ka jingbam site bamkhlai nyelade kate ka Jingiarap kate kerpang na ka benta kitu ki longying ki blamat ka jing e ka khia ka shon ha ka ni ka jingwan lingshop ka khlam jingpang covid khat khandai ha ka wat ka ba ar bat ka bala dem sakawai par ka Synñiang ka blalong bakalayo ya ka Jingiarap da ka jingno Synñiang da ka longying jong uba Philson marbanyang balaklat no badikong place dhar balaklat no kumukpa barka kmi jong uba bishar dhar balengba ki khun jong ki da ka mensem bakelut kila no Synñiang da ka kaliket bankit senduk medyap basutan banpun poi na yeng shalom jingtem Lasaki ka jing sam yu tu khau shakitrum yeng da ka jing don ukhon jong ba ngai lang dhar usamla damon bait lamare ubla sanran lang hakate ka jing sam khau bat ban pendap ya ka jing angno ukpa jong u na ka banta banirap shikilong yeng ki badu habakran ha ka jing lang lengkot usamla damon bait lamare ulakan tujur ki nongsong Shnong bakin sumar yalade da ka bakim dei satya ban khensinga nyalade henrei ban penkre ban yakhun saya ka wat ka balai jong ka ne ka ju ka jingpang kaba umla bantip hakano kapor kanja barkum tau la ai khublei ru ya baro lembat ya ka ying jong ba Philson marbanyang balaklat no badikong place dhar balaklat no balengba ki khun jong ki da kamen sim baklu kila no Synñiang da ka kali kit medyap basutan kabanlong ka Jingiarap hakaket kaba ya ka senduk medyap ban pun poisuk shagi jakatep ni dak ka ching snokmen ka bakraw kum gane ka por lang ba gane ka beneng hagini kita yo bela det ni i ya ka jing slap ni du jing kermen bun gi jing chung jing tep la put ndre menta pat ni yo ka sni ka ba pernai ka bashit ka basai ke hagi ju ka por ni don hang ne kum ga Shnong jong ka Lumdaitkhla lun bro ko wei ni don ar kali ki benta Benengkong kalong ba niyo ya kabansam yo ni ukhaw kamtam magde kapur lockdown nakidaw ki bomla ka jinglong jong ka por nimla ban nakaliang jong imangan iong ba nimla bansam utu kapur namar kidaw namar bomla benilang palda andre mentapat lala ban ai tingi ai kiblay kerpang kamtam ya ikun jong mangan wat lagam i imdon ni ai kiblay fi ba bak daman bait lamare badai wei kun basau dungi bai lai don rekat ha kane kapor kane ka de sen ka baar bang ayu ni khau leng ka jing ka sem jong ni gen leng ka jing sem jong mang ai lang ka jing ayu ni khau lamar hagane tu bamchwa ka de ka first wave baban ni khnang jing pang mo temne sem sem long awan hne lawan sam temta ka de ka second wave par untuk dibinai lah khang bengum tu nak kerdu mo nak ya jinjar te jingwan ayu ni khau nomar bana don beng tu ka second wave te hamdon le sibol ni ten banong te ban samu ni khau ro ila ada dia nak ada pembet ni bakini grang ba bunu bin sam bunu bin poi te uble try kan baru nonton kat lang baki pinayok kemet kapat ka sat ko kia te sagawe gamut ong Niem nam khatre namar uneu jingpang unang don mentaro umpat kudre ka first wave kaladeb second wave ro kaladeb mentau third wave bakham nang masusu unam kendrup sore ye gini gi bahe ne gi ne kendrup ba gi khna bar ki samla da kata kada wa om hangya nang hab sumar so khmat nang bangin na ban yada ban laj na jing soksi ban laj na jing stomo bru ngai kuble ye kayin ka sem jong khabisar mo wala imdon hani ro tanga hap ai kum ga group kom pe hap ai kuble ge jing sem jong khabisar babila ai gane ga feli ban kip sinduk bru te ya gane te ban yo subon tadi ro ngi yo ngi hap ban sumar ngi hap ban pej ban ai dangi sumar ngi yo slem ngi sumar te ngi yo sar ngi yo sore
แต่ตั้งที่ใต้กันเต้นสิเส้นไงคุเบลค่ายยิงกับเซมจงพีค่าวัดไอค่าเอโรบัดอีเกยกับเบค่าเยาเอโรบัดดันสจรองกีทรากิเป็ดกีอากินไอนังไอจิงกรุโชอย่างนี้คุเบลทรากันรัดกรุกระโดดยังยิงกับเซมจงพีเป็นนังคิวนังกำไมกับจีจงพีแต่ยาพิบารโรงไอคุเบลคำตามดีกันกับสนงบอรุมบงบารโอเวโรกับสนงกับท้าวนังคิวคุโชสขมัดกินังลงพีนังขันโชสขมัดคุเบลทรากันรัดกันนังบันพีกับคำคงสันตามกับเด็กกับเม็ดกับพัดกับชัดกับกอดกับเขียแต่ตั้งที่ตากันเต้นกันเลี้ยงจงอ่ะคุเบลสบอน thì cái lòng cái suy trong cái trình sạc như cái máu cái suy trong cái trình cái men là cái vấn đề trong cái Shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong trong cái hibarok away begin yo ya cái bukum cái đi cái lan là cái vấn đề begin yo pedian ya cái đi cái kali cái mengilak ban pendon kam là cái vấn đề ban hit ya cái senduk met yap nagi yeng jungi balik on sekelum jengter nadu mentah sekhmat kum ke Shnong nim dan kam su ban ya bun kam ban ya sna krom ban ya wat si ban ya ra dong henre nyala yo ya kini ke kali bat ni khimi lenti le sengin sanang yo ru i lenti strok ba bha ban poi sekelum jengter jungi aka bangin la ban nyat da kini ke kali de ke besuk ban pen poi ke senduk met yap sa ke jaka lum jengter thì này cái liang jong cái Shnong, bạn này cái liang jong phi khăm tam baro thì bà yo benta cái beneficiaries jong cái này cái sni cái benta, ngài yang hang ni, bạn ai ya cái jing skill ngu, ya cái jing ai khub lay cái bahadu kata na cái benta jong ki hun jong ilet khilson marbanyang but late please har Kibala, dah kata kajing kelut men sim ke jongki, dah kata kajing snow e ke jongki, jala kajing ke Shnong, bat dah kata kajing kuah, kajing angut ke jongki ban pensak burom, jala ke kini baru upah kibala lek no, nagini ke perthei, kila ai semua bah ya kini ke kali, naga benta ban kit, hi white ba baru pintip, bayi kini ke kali la ai semua bah, dah ki khun ki ti jong, i pa bat kami bishar naga benta ya sangi ke Shnong te kuble si hajar mu ya pi kum ki khun ki jong kini ki armut ki blalek no nang ke perthei uble nang gerkhu ya pi uble nang penyo api ya gamet ke bapet ke bakhia onang pendap ki jingkan kam jog jing im ke baman ke sni jong pi. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.